Henry Trap Achek National Movement mentakas ngi kele kendo U Executive Engineer ke MECL ban ujor halor ke jinglip boarding ke bakha kha hasor Shillong bathamai ke balatip kum ke New Shillong Township. U General Secretary ke HNM New Shillong Circle uba ban lam lenti thong ni ulong ba ke jing penlip boarding kha kha ha New Shillong. Kalakta ke jing trekam jangka hospital Nigrims Kania Hospital ki jaka pule bat ekiru pat ba. Ulong bakalong kebalik ran, baka shnong mau kersiang, ter-ter, kadai ke New Shillong, kat ba ke jinglip boarding kalalong syabab palat, bat kipat ba ki hab ban siu ya kebai thang boarding man ubenai. Ulong baka seng kadawaru na kasorkar baka dai ban penyok no, ya ke shispa laipu ar kilowatt, ban pen klan ya ke jing sam ya ke boarding elektrik hakatika than. Kajing kedua jungi ya u executive engineer jongka Shillong East MECL Shillong hadin kajing ujor jong kipat noilam Shillong jongka Dingyong ke Siyong ke Tenring halor kajing leblat kha kading athan Shillong kaseng H&M ka penpau ya kajing sopersya ka bajur halor kajing leblat kha habaro kawai ke Shillong New Township kaba lakta ya kajing rekam jongka hospital Nigrims ke Nia Hospital kidon bun teli ki jaka pule ki bahai akhate ka jaka bat ki shnong ki bubun ki mat yu jinge nakadaw jong ka jing leplat kha ka jing leplat ka ba kham tip por ka ba kta yang jintrikam jong ki atli hospital sarkar pedang ki bahai akhani ka jela ka kta yang jintrikam jong ki jaka ajing kai ki badan akhate ka than bat kumju ki pajba no shnong ki badan akhani ka Shillong New Township kaseng ka dawa naka MEPDCL bahkan pimbiang ki boarding elektrik bat lada dan ka jing plat ka dai banda pentip ka HNM ka kli hatu ya ka Shillong New Township dang nyo bahkan dai ka nong kendong hak ka bai dai bat poi ki boarding elektrik hatu ka storkar bat ka MEPDCL ki empat itu ya ka tai ka jaka ka ba ka storkar ka tai mentah ya ka main secretariat ka bat thmai kum ka sar Shillong ka bat thmai baka sel leblat kum kila jisko ka seng ka dawa baka sarkar ka de ban pinyok no ya ka shispa life ar kilowatt ban penklan ya ka jing sam ke boarding electric akhate ka than kum ba kalong mentah ka seng kampat yo baka kata ka station light ka ba shispa life ar kilowatt lada kala donru ka MECL kadai ban pendap kloino bat lada kampat donru ka sarkar kadai ban bay pisa kerpang ban penyok ya ka station ka ba shispa light ar kilowatt ban penbiang ikam boarding hakate ka than kalong ka jingle ran ban ong ba ka dong ba ka than mak siang kadai ka Shillong New Township kat ba ka jingle plat pat kalong ka ba palat ka ba kipat ba no shnong kimla shu ban sungthu kat ba ka bailat ka poi tik manu benai klem duna wat happening ka jingle leplat kwesbu